Haga jingle kai Asia Cup kari India galayo ban rong shaga final hadin bagalala ban pelim ya ka Pakistan bat ya ka Sri Lanka haga jingle kai Super 4 haga baga India ga dona klidu jongga mit ya ken point haga baga job ya baro artli ki jingle kai ki jongka bat ka jingle kai ka bakhaddu jongga India haga Super 4 ka dai Persia ya ka Bangladesh haga jingle kai ya kini rong Euro Cup arhajar arpeu sahab aga group I habreng ka Switzerland Persia ka Andorra haga dai jingle kai ka Switzerland kala job sup da Laila not haga wai par ka jingle kai ka bahab group I ka Romania Persia ya ka Kosovo haga dai jingle kai ka Romania ka job da Arlanot haga jingle kai habreng ka Israel Persia ya ka Belarus aba pai shagani ke jingle kai ka Israel kala job dai wela not badia kani ke shigul jong ka Israel la yo ban tap shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka bakandai peu plus like lengbo koni chowski ha ka jingle kai ka bahab ha ka group F hapdeng ka Sweden Persia ka Austria ha kani ke jingle kai ka Austria kala la lim ya ka Sweden shabar na la ying da lai la ka wei Hagawai par ka jingle kai ka bahab haga group F hapdeng ka Belgium Persia ka Estonia haba pai shagani ka jingle kai ka Belgium kala job sup da San Lanot haga bau player bakan sai jongka Lukaku uliya ban tiap argol hagani ka jingle kai tang haki ar minute kada haga minute ka ba san reu bad haga minute ka ba san theu pra haga jingle kai ka bahab haga group A hapdeng ka Ri Jong Holland ka Norway Persia ka Georgia haba pai shagani ka jingle kai ka Norway kala yo ban tiap ya ka gol ka banengkong lengbo player bakan sai jongka Erling Haaland pada haga minute ka ba live heu lai ka Norway kala yo biang ban tiap ya ka gol ka ba ar lengbo Odigan Bachwa ban kut ka jingle kai ka ta haga minute ka ba khandai peu plus iway ka Georgia kala yo ban tiap ya ka shigol pada hadu kut ka jingle kai ka Norway kala job da ar nakaway haga jingle kai ka bahab haga group C habreng ka Italy Persia ya ka Ukraine haba pai shagani ka jingle kai ka Italy kala job da ar lakaway haga bau fretesi ula yo ban tab ar gol kata haga minute ka bakhat ar bada haga minute ka ba ar peu khandai haga jingle kai ka bahab haga group A habreng ka Spain Persia ya ka Cyprus haba pai shagani ka jingle kai ka Spain kala job kut hadu reu lanot haga bau Ferran Torres ula yo ban tab ar gol haga ni ka jingle kai